Kajinya seng samla ke JP Sinod Pedeng Kebaar Kebala Pelong Hakabalang Presbyterian Mau Kriak Distrik Melim Presbyteri Laong bakajinya seng Kebala Sedang Naduka Ar Penyautrik Urempang Hadu Kasitrik Uleber Arajar Penriu Kebadai Ne Kesengiu Play Katkum ke program jong ajinya seng Kebaha Kepor Cipau Citeng Menstem Nong Yalam Jing Ruai Dai Bantai Sing Panbu Play Baduai Dai Teman Basan S Nong Si Layo Bansam Ya ke Profession C Award Bat Layo Light Liki Kuayas Naga jinya seng samla balang pokse jinya seng samla balang maupran bat naga standing kuaya jong ka mau kendrau presbyteri bat unong keren hakane jinya seng ke bamen step hakapor Cipau Citeng dau pastor reverend C Lendo Jing shan kata ke jing bom shan shu kam dan shu pleng wat ikon ibadan hakpo jangka keme namar kata ki para samla bait kai ke badan kam kai ke bangiyo i kalong ba ngidei banle kumjo ya ka ktien ke jong play amdai ya ka jingi kai jong ka ni ka pertai nang ta susu ngisem bagi i kini ki singi ki jongi ki pamenta ke jing nang jele jong ki breu ki ba penyap no ya ladi ke jing nang jele kat panang mi ki singi ki nang bon ka emlang ka salang ka jongi kadap tang da ka jing sir kadap tang da ka jing ting ka jing smith pleng wat dalade ya lade rom dan syo ka jing shingan kata ka de ka perthai ka bangiem kani kalong ka benta ka banghaban ni perkhat ka bangin ya pe chibet sigi benta ki bakam shadin ka emlang ka salang ka jongi menta kala syaknyot haki bahe ki bahan ki baklan bor ki badok ki baret ki baria ki nang syaknyot unong samaria ngi syemba wat yala unong syun uday unong syun uladai ban ya o baun yap cheto Henry udan kata kecing sengau ba uta uday ban emlang uday ban yo ay kecing em uday ban yo ay kecing sumar uday ban yo ay kecing kot jingkia nakata katau ula kelet yaladi bat ula yarap yauta ula nat ubasya lute kajing lalot spa kalalong kum ka krun ka bamdo ya ka syongsok syongsan kajing ya kene jaka jubor kajing penjat iki klau ki betap kajing ten kenrei jong katuk kalute kajing kenrei jong kinong tuk masih kajing kenrei jong kinong tuk iki jing thong jing tep kajing kenrei jong kajing thok kajing syukur kalana kiu kikam aurea kilanang kiu kikam aurea lada keli ya ke jingle ke jongki ki bore ya kata haka kerteng jong ka jingdok ki peniang ya kania bakadai ka jingdok par ka jingli kani ka por kalong hatum long mo banlet bela sa ki ying gibreu hatum long mo banlet sa jan sa nep kumbale lam ki weipat hatum long mo bantray di kikam ki badan buram ladawan ka jingdok kaktiin temben kaong habatray habang itray ngikta ngim judo yaw kaw para bangit bihin ki parasam labain ki badan hagan ikitjaka ini apa siya kataga kam kabadan buram iya kapainong kabahok lakalong kajing tre sitam lakalong hagano kabenta kabagi tre kari kasi jantia jongi sangusi banong bakalar keustat haga jingbon jong ki breu jong ki kon kari ki badan ni kajingpang HIV AIDS bat ki babon na kini ki bayo ay ni kajingpang kini kiba hakikam aurea para samlabi ngim dai ban kelet
baka kam ka bau play us isi tam ba ki kam ka ba ukon ben riu ule ka bau play u isi tam ka dei ka jing em aurea ya ka perthei la pen shlei namar ki kam aurea ya ka Sodom Gomora la penjot de namar ki kam aurea nang tangi yu isu shu iki jing sya hertma jong ki kon Kristan bat keri ke jongi kadai hakam media kalau ka pasirkai isu larangin perkhat ya kata kebenta dan kibriu kiba dah kaba pendan kambakla kisya kem penban kipoi penban syalong namar ka jing bakla kabamaki ki soto habadan tang marwe bat ka mobile long lai loy ban le kat baman kan mau para bangaj bin kum ki kon Kristan nado ka ketin ka teling dan ki Kristan dan ki samla Kristan ki bompai perkhat hamedia ki keren di kiktin klem akor ngiem magan di ka perthei ka balakta ia ke jingbot jing perkhat ke jonge ngiem magan di ka perthei wat aka jing syakir belai ke jonge ngi ja network badu play ka network ke jonge kalong bat ki paralok para pangibihin ngita na ka jing syakir belai ngine belut ka por bat ublay kajing bobla ka jongi ban ai por syau blay ban pelut ka por bat ublay kajing bon kam ka jongi lada dei hakamon ka jongi kibriu lada long ka bala akamon na ka arpu sau kenta ban penjelan syaka sau pu pra kenta kam long gomta ublay ulabo arpu sau kenta lais pa nripu sansengi ngisyam bam day na mar ka jing bom dan por nri day na mar bangim long ukan rat jong ka por kisngi le jing aseng ngibo por ban le kai siya ki yeng parlok lada kali balay baki kun jong pi kimyawan jing aseng penjubab ki kebe ki kpa bayabon kam andala penlong cing duai pat ka keme ka ong duai lam pastor begini kem pat dia don kam syau blay bon kam sika pertai pat empat don kam kata ka ka pertai ka bangi ngia dan hang ni kinorwai choir kinong yalam jong ke jing seng samla Piakit yiki kam jong kabalang jong ke jingeseng samla. Mdai namar ba pim yadan kam. Ndai dai namar ba pidan kakam. Dai namar ba pibun kam. Bat pi ai ka por syau blay. Ngi isu akan ka pertai ka pangim. Kata ka juk AI. Ka juk artificial intelligence. Kan sapoy ka por imat baki ki baro akan namlong syu haka jinglong tenrai kan long bai ka basyu penbot ka basyu teneng kam dai syu ka original ka dai ka duplicate ngakan mau yu we nong thiet kali ulalai ban thiet ya ka ta ka kali ka badan haka we shnong utaw nong thiet ika kaliwat ika tu kijip handai kijip Amerika but haba ulap pej ika taka kali kata kali ka bom start show ka bom ya show ka balabo sya kendong but haba uthiet ika taka kali uthiet rem but haba la kali balai ba thiet rem ika taka kali utaw nong tiru ong bakane kadai kakali original.
kakali kebempat penkeladur, kakali kebempat dan kanu banbo degi weipat kitiar gitar, henry kadai bet kumbalashna kasabet. Para samlabi hagani kasingi kabamenta. Uai model, ubalong original. Ubalong ujo menen menta bat syaduk syabom jukut. Yaunong saat an ujisu ulai kaburam yau namar bulatip ya kata ka jingtip kabamaulatip henrei ong padiau ban haban le kumcu haban bo diu tahu badan ka original peyo pi perkat haba ong ki model gamut ya ki model ki bayang haransan lani hastich ki model bayang haransan har hastich kanamla banlong ki model ki baman kasngi jong ka jingem jongi lada mapi ki basa syatai syariwar mangi basa syane syarilom syatai syawar piyakit sensar syane syarilom ngiyakit sebo hatulong mo banyayat model bat kakit sensar bat kakit sebo dan away model ubakit jingkit ubakit jingkit ubangiday banbot utaw na yu Jisu kakitab jong Isaya saan pulay kadekat kabasaw kong sisyaw laba ya kajing kuslay jongi badulakit ya kajing ngausi amday tang bauba ukit ulaba ya kajing kuslay ulakit ya kajing ngausi uta yauta batang yuta gide ban penbot bamangiru nyaban le kumju bat kajing keli kini kapor balai bangidai ban le kumju balai bangidai ban le kumju ngidai ban le kumju na marba kadai kajing pen itu syakiwaipan haskol ngidan ke uniform markawai pakawai ka skul ka don laga jong ka uniform ki polis ki sipai ki don lagi uniform bat na ka riam ka jongki ngito kino ki babat ya ka kerdan ka bakama jerong kino ki babat ya ka kerdan ka bakama po para bangai biyen habangile kumjo uta unong Samaria upen itu baudan kajing kadai kajing pen itu kadai ke uniform kaba mau uriam halade ba mau ulang ubadap de kajing bari uta ken ba mangiru nyaban bat penbut barhamle kumjo nang ta sa kawaipan balai bangidai banle kumjo kadai kajing pentip bau play ulang kajing nengkong yo ane sao dekat sao lenong dekat bapra kong ublay ulang kajing kadekat kabanyau kong bau way baro ubai laka na ublay ladang ile kumjo ngi pentep syakiway bayanga ya pila ka na ublay umday balaka nagaportay nagatagadaw ki para pangaybi kaday kajing pentip uy kabaylot baysap nakapantaban sumaryo hato yau ngimnyaw bauday unong pankia hatom dan bentalang barunong pankia hato ngimnyaw nong pankia tangi ki baduay ki nong duay lani ki nong yalap hatoy ki doktor ki nurse ki batray ki hospital ngimnyaw bagi de ginong pankia ngisunyaw ki tamba bakiday tang kinong aydaway para bangaybi ki hospital mission balaseng ngini ka region batski weipan laseng da ka jingkersay jong ka jing
ka ida skuda ka balasengi ka hospital ang de velor ka seng namar ka jingin laseng ka hospital ang ne Shillong ang te juai de namar bakan kersoy ka jingin namar kata ka di kapor ka jingduai ka jongi kalong bahabangi kren ye ka jing penkia ki don bon ki jing penkia ka bangi don kam ban yo ye ka jing penkia ngidwai bo play on say ye ki doctor kinos ki banlong kinong penkia agini gari ki jongi ngidwai bo play on say ki nong yalam je ka ri ba ka jai ben riu banlong ka penkia ki nong penkia ha ka sanshar ka khadar ngidwai bo play on say ki samla nakaleng ki jaga mau play on ai bor kerpang banlong ki nong penkia batang shudwai maki kin yokia tambakan mau samla lalu play wai bor ya pi banlong ki nong penkia amdai banlong taransan tengah stage like dasha hospital kidan bon ki bapang ki badan kami ki jingdwai amdai tang hari kasi ki jongi lech Assam sha Orissa sha keleng juga ri India ba keleng ka pertai namara ka ktin ka jong blai ngisham baka jingpen kia ka jong blai kamdai tang haransan hnrai habaro ki jaka halenti shnong sharodnong habaro ki jaka ngisham ba u Jesu upen kia namar kata ka jingpen kia kamdai tang hakaway ka jaka baka jingken tu kalong ladau pelai wa aipor samla pa i pen pau sya ka pertai penito sya ka pertai ya ka jing ai ka bau pelai u ai ka ketien ka jong pelai ka pen kan mau yang ai api bamangi paro idei bande komju nang ta ka wei pat ka padon kambang ni i balai bang idei banle komju ban pau ye ke jingkongo haka gospel kan ko matayas ko nang baar pusan ka dekat ka bakat san ngong haway ai santalen haway pan ai ar haway pan ai ka way ka talen kaktin ka jong play ka liya to bakita ki arngot ki sngau to ya ka rukom haba ai bay seng day ban pentrekam marukan rat ulaong yaki bha me syakri babha bat bangay melaminat haga bakandian ngan bo ya mehalor ki papon to ki lej siapa ka jingmen ukan rat jonga utawa yo tangkaway katalen ulatep day tang ba ulatep ula ai ru dagania penksan ban penksan bagat ka jingle jong u kalong ka badai namar ba ula penksan ye ka bom day ula kendo ula ongkom no ko kenrat ngalatip ba melang ubriu uba uba od ya ka bom shemlaben uba lom na ka bom shemlas pensapren ngala siap tieng ngala bore haka kendau ukon raduang bread yu tau syakri bomentoy syakapadum kam jengai hang ta kan long ka jelan yar bat kum tat bnian para bangai bi ka ktien ka jong blai ka kren hake kita banangkong Samuel ka dekat bekatsan kau hakmi ka ba kongo ka kamha ban ya ka jingknya ladingi ai ka jingknya ka bakat no ka noru dan kam ya ka jingkongo ka ktien ka jong blai ka ong upol wong yu Timothy hake jingi kai ka jong ka shiti baar Timothy ka lanang baar ka dekat basan an om pen pong pan singan lem dau ya le kat badai karukom habala ai ya kapisa
karukom kalong ban pen yonong henry na marba uta ubayo shitalen ya katkom karukom shimlayo ay kapan singat kom maday banyo u Jesu Christ para samla bait para bangay bait uday karukom jonga jongpi bangin ya pertubul nang ta sa kawaipan balay bangi day banle kumjo namar ba mangingi haban lay siyajo baro saungot larangi puli na ka jingeto kana siya pangunong Samaria bapa isyam baki alay siyajo ngiyalay siyajo ki para bangay bihin ngiyem magani ka pertay halagi jong ke sinong halagi jong ke balang Henry ngiyalay siyajo kata ka jaka ka bab Jisu ulakulari ang ayapi ka gospel yo anes kat saula yong anda ngalalait no ngala kre ka jaka ayapi ngan wan pat pan shimti ayapi haladehi baha ka balong mga piru pila panlong namar bangi yalet siyajo kumta para bangay bayi Dong ngin ya em komjo komau Jisu la em komakaktin ke jong blay kahikai yanga ya pi bangin em bakan ka pertai kan yo i yagi kan yo i ki kon samla jong kasinot ke jongi kan yo i ki kon samla Kristan bagi long ki bayabot komjo kom u Jisu kabakado ya kai ngi de bale kumju kata ka de ka wai par ka jingli ka bakrao haka shiti she ke philipi kalanong ka basau ka dekat ka bapra upo nyau teli ka bamangi ngi haban le ka banengkong ka bashisha ya kata ngi haban le kumju Uji surul ong ka jing shisha kan pelait no ya pi. Hakini ki singing em yo asngau sa tang ka jing thok ka jing syukur lagi pe iki mobile ngayo i sa tang ki kubor thok ki kubor syukur mdan syuk ka jing shisha mdan syuk ka jing keren i ka ba shisha balada keren i ka ba shisha syakan ta cherot Henry kaktin ka jongoblay ka kentu yang aya pi hakane ka singi ka ba menta ka long ba ngin le ya ka ba shisha ngin em ya ka ba shisha nang ta ka ba ar ka ba kaktin ka jongoblay ka bu yang aya pi ka long ki badan buram samla bayi dan buram hakayat ka yen dan buram makariam kapet. Kata ka ka banta kepada kam. Kajingkeli ki para samla. Haba pilai piknik. Haba pilai excursion. Haba pilai kai. PM kumno. Piyat kumno. Piyat aga ako niya aga buram. Kata ka jingkeli. Henry ka ktin ka jangu blay teong. Ki padan buram. Ya kata ngi ban perkan barang ngi ban le nang ta ka balai ka ba upolu kentu ki bahok hok hakaktin hok hakikam kata ngacukan mau habangi sengap ki jingruai radio menshwa ka hok ka batam hakane ka pertai syai ka hok kalaja ban pen embyang ban pen embyang ban pen pau byang ya ka hok hakani ka ri ka jongi kapadang kam yang ka jingken tu yang aya pi kalong le kumjo ya ka hok ka jong play nang ta ka pasao ka ba khoi ya ka donot khoi ya ka jingmot jing perkhat namar ka ktin ka jong play ro ka ong ki ba khoi ya ka donot kenyo i Yau play,
kata kadi ke jingkot yang ay pi hakani kasengi ka babanta kabasan kabakatin ka jonglay ka khot yang ay pi ya ka ka bangi day banle ka long ka ba itanat ka tawi ka jingrenti ya ka jingle renti umday kata ka jing sengau ka bale manga ka babiang ka perkat manga ka babiang hanrei ya ka baya dailang ya ka pen sengau balang ya ka pen sengau bayu blai kata ka dai ka badan kamingi la kalong ya ka jing syakir blai lekat lani la kalong ha ka jing im jongi ka baman la ka sengi ka ban riu ka ba ka tin ka jong blai ka khot yang ay pi kalong ki ba dai yaro unang Samaria ulayo ayaka jingyaro utaurius sajan ulayaro ayunong Samaria bauta uday para marjan uci suwong iu le mameru kumjo namar kata ki para pangej bi ki para salna bi ka jingkho dengan ka por kalong ya kabadayro dongen le kata amday kaban penkeraj ya ba penkalau kaban pensarong amday kata andai kabadayro kabalong na kabanta kaburam ka jonglay ala dahang ni kaning idan ki kon ki jonglay bagi breu kenyaro bauta hagata ngiyoi kaburam ka jonglay ngiyoi kador ka jonglay ngiyoi ya ka jinglong ka basisha ka jonglay kata kadai ka kubor ka basngau tanatam bat ka badai ban ai ka jingero ala dangin terang ala damangi ngin sliang ya kata ka benta ka bakrao kanu kan long ka burom hakamat ka jonglay bat ka ba nyau ka ba upol ubo ka jingkan tuingi ka jingba para bangit bi ki para samla kataru kadonkam namarunong Samaria ulapan pau ya ka jingba yunong shon ya pamau uladai ban keput kala hendai lapan pau ya ka jingba ala namangi hangning em ya kata kanomi ka jingele marganti kanomi ka jinge kene jaka kanomi ka jingele haki shinong haki tau kadan kam namar kata ki para saula bait tungin yami nakane kajaka kabakantang tungin yami nang ne mamangi ngen penpau ya ka jingba bangin job ta kababha ya kabasniu kumba job une unong Samaria babha tito belen kurku nakabanta kabur